Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Haga nyaw terik ubnai kelalingkon arhajar arpulai uba Pius Marwen MLE but MDC Karani Kor constituency uba longkup ukongsan ulayo ban play ki arteli ki maunong rimban shna bat penbhai ki arteli ki madan yelekai hapo ajong kathan nongna Southwest Castles district. La ban kro ba ka jingshna penbhai ka madan hamau kendeng ka dailing ba ka Chief Minister Special Development Fund CMSDF ka baha ka jingmang pisa ka balakon life hulak tingka kat baya ka madan hamau jong ka nongna nongkdian nongtua ka dailing ba ka State Sports Council jong ka jila Meghalaya ha ka jingmang pisa ka basan phulak tingka ki wei pat ki bala ai jing kren ya ka ni ka sngi kilong uba Emerald Langte uba Tanbor uba Cornelius Nongbri working president ka UDP Rani Kor Circle uba Sis Emle na ka office UBDO Rani Kor C and RD Blong uba Alfan Kharija bat na umentrish nong na nongkdian nongtua uba Ikhtiar Langte bat uba Kranglin Lingkhoi manager jong ka kur Lingkhoi ya ka jing yelang na penya do ba molding carbani bar ka jing kran kublai na uba Bikromlin Lingkhoi chairman jong ka sur upat ba jong ka dong nong na nga sukwa banyathu ya pi hakani kapor ba am tang kani kamadan ka ba ngilale apo ka area hi barok kawai am bangi ong tang kani ka phapulak kemarin suthu ba kani ki juk ki por ki ba mantah ka jinglia kai sports kam desu tangka kam penbernya na kapta ka jonga ka jopi kadai ka we ka lat ka lenti na kapta ki khon samla ban penkieu yala de ya ka sap ka pa ki kidon bat kadai ka we na kapta ka lat ba kumno bangin khanglat ya ki khon samla ban ngop ha ka kam lese ha kano ki kam kai na kam ta ka chongki borok kata wat nyimla balen ya kata ngi ju kuno ngi don ki sports club ngi don ki nong ilam hadai ka jinge ka chongki ru ba ka kim don ki madan le kai ka bak paka kim yo bethiet ya ki te le kai kim yo ya ka jinge rap nangno Hendrai hakani ka kemti ka ba ngalong nong mikmat nado kasin ka ba ningkong ka ba ngas la sajit kum nong mikmat ka thong ka junga nado kasin ka ba ningkong ngadon kata ka jingmut ka ba ningkong kalong ba kumno ba gan yo ban yarap ya ki longyeng ki baduk ki basuk ka skim ka ba dai ben poi hok na kamta ka jongki kumno ba gan yo yarap na kamta ka ying school namar ka dai ka lawe namar ngitep ba ka jinglang ke jing start hakin ki jok ki por ki pamata ka long ka ba kodor hadu kata te ka thong ka jonga bangan yo irap ya ki ying school banyo banyarap ya ki snong ki thau ya ki jingdot kam hapo ki snong ki thau kumju habai dai bat kamadan namar kumbangi ong menta ladangi done kasap ka phong be ki khon samla ki jongi pun sen ngi shule no ei namar ba ngim don kata ka chaka ka bale kai hanong kti ka jingkulal lane bangan shubu tangda ka tin klem ka kam te haka jingya janti ban sukularu kamdei ka basuk Andrei ngapan ya kapor ngaki nongelam jo ka ire hi barok kawai na trestom kumbala angnot dak ni kiro rong ba ngala persyang bat perung dak skim ba pher lumar kumba ngitip baha ka ni kapor ka ba ka jingla ya jenti ka jonga ha ka ni ka saus nem san banai mentah ngai ta ko abasipon ki jinge ngimat arsnem tang ba ka jingwan shop jong ni khlam jipang ka ba ngimla bele kai ki kam mo ka ba ngi phir ya tip lang ya kata te khapor ka balangkot nga angnot panwara iya kani kamadan
tengah je lep berpersang na kuwe ka department syakawai na kuwe syakawai teng ha ka jingat nyanti ka don ka mensim ka bangadu jingkermen ngadu jingkermen bat khamtam hadian bangila syong perkhat ngila rai ba artli ki project ki madan ki ban nginpo hapo ka area nong na hi baro kawai te apreng kini ki artli haka jinga janti hipon ki jinge namar kamdai ka scheme ka ba red mo ka ba sans phulak lese ka bangan kular da kamali scheme lane da kiwe kilat kiltiru ngala berkular hendrai ka amaun ka ba he kamdai ka basuk don tik teng haka jinga janti na kalian junga ladon kata ka jingdu jikremen bah lese lara ngamla kalong no bah ngalak kular thok ya ki nongilam ya ki pejba jong ke area hi borok kawai kamadan katkum kini ki juk ki por ki ba mentah ba ki khon samla kinyo belek kai ha kata kamadan kababha kamadan kabah pakah tingila don kata kecing angnut benwara ia kamadan hapok ka area hi borok kawai te kumbala ong di wei romba mene bah na kalian ka jong pi kadai kabok am tang jonga ndre khamtam na pi jong ka area hi borok kawai namar ka jing thmu ka jongi kalong nginwara kawai hendrai ngiyo artli ki madan ha kani ka area ke jopi phin sayo ha kani ka por ha kani ka sngi tenda ngila don kata ka jing thmu bangin bo hang tai hapo nong kadat nong tua hadin katu ka depor ki rurang ba jong ka dong ka than hi kila pan sengau yang bahapo kamendeng kadai kacaka kapapedeng bet kacing angnut na kibabon phalang bangiru ikwa benyo ya kamadan kabapakah kaladon kacing yatai kacing yap pen jingmut hapreng para mengi ki nongelam hapo ke area hi bro kawai but na kalian ka jongaru kamdai ka basuk lese alat benbo yau ne mau nong rem bensa kan mau hapo kadong katan hapo ka konsumsi hi bro kawai kumbangi angnut nando kipor kipal adep balano nginyo ya kacingkela nginyo ya karoi kapar hapo kadong katan hapo kasnong kajongi kumbala penpau na kilian kirurong pa kipal adep keren syakmat habaya day bat ka development ke roy kapar kamadan ke ba ni angnut am tam taki khon samla ngai daki nong song snong hi baro kawai te ha kini kiski ki por ki baladep kumba na kaliang kadong kathany area nonga hi baro kawai bat kumba ngitip ba ke area nong na apo ka konsumsi ke jungi ke dei ke area ka ba pedang tam pat ka area hi na pro baro larangi khain ha ki area ke dei ke area ka bala he tam tengi ju angnut ba kham tam ba kom ka area pedang ke ka lat kalti na kalian ka jungi ban berkhat ban wara ya kata
kam penroy. Hakini ki snem ki por ki baladep. Habang ayat lenti. Ngadolang rekat berpi ki nong ilam snong. Ki peba apo ki snong ki tau. Ngi jo angnut nakapor syakapor banwara yak taka development ki kamperoi hapo kasnong ka jongpi berhak ni snem baladep na kalian ka jonga ngaladon kata ka jingmut banganwara ya kamadan ka bapakah hapo ka area nong na ngamong man la kasnong kamtay ka basok yang aru benaya ka madan ka bahe Kikam kiba hilale kiba bun haman lagi sinong kilabu yikidak bansa jingken mau kumau makrang sitwas niyo ngiru balese aku eka sengingin yo bandon kerteng hantai hautai mat andres niubok ngimyo play kulam to bapios ulabu kelem sodom ya ke konstitusi yau mat jingken mau badi ka kerteng jongu kane geng ke bohong kidak hau mau kidak bansakan mau lano ngim lasu ban pendam ya ki kam bat ki jing lebha ki jong ne MLA bat MTC nyatharai nadu mensua ke sinong na kumala saki de kini kinong tre keren ki bahakman ngim padio ya ki jing kerku kumayo hakini kisnem ki bobot pius udan South League School lai jingerap nganom jeramau lai tilik medan football kilayo hangni ki amon bae pipadio menuru lai tili layo ki medan football sakita ki jingerap in bilop ki jingerap tin bat kiwe ki bangimpat juyo hakipor ki bamensua mentap ilayo ngilayo ngacara ngim laban klet yakini kijing lep ha kijing trai hok jong ne MLA kubang ilayo ban jit hakini ki bor ki baladep datkan kudno hunu benai mars barlo bai kade kakam bangi dei ban perkhat ngayaroru ya kijing start jong kinong yalam UDP jong kinong na area oh ki start ba nangkong haba kila sedang barios ngau bahkan yo kanong tua like usan lak kiliaki ong kania te kada kijing start kijing sepang kibun ki bodong yang aki wonong kumno ngasayong mite masalak palak ngasayong ikinong yalam namar balai da kijing salak jongki simau arteli kisim yo katain nong kada yo katain nong nak simau arteli kisim arteli kimadana ke juga senging le implementa kijing start jong hilok kubule sibun ki start but he don't book ndai tambah start ru but iyo ya kijing kerku kumne menta bat kanong keciru kalayo kini kijing tristom ndai tang kata ka surok dam sokai layo ka potsum ciri layo ki bangimpat jiyo menuru kau ni mau nongrim bentai ya kene ka mini stadium hapo kasnong kejongpi kat kum kabangi tho ang tay kadai ka mau jongka mo nong kadai nong tua mini stadium but hapo konsumsi hi borok kawai kadai ka sen kaban ningkong na kalian kejonga but ngangait bah kadai ka sen ningkong hapo ka konsumsi kejungi bangi yo ya ke mini stadium kabakot san phulak tika nga yai keleng kadong kathan ngapek naduk kipor ke ba mensuaru ngampat juyo snow bana ka sport department bangi yo ya kum kini ki skim kiba he kiba kani ka skim kan long kawai
kadak kajing tei kabahe tam hapo ka konsumsi kajongi ngai kuble ye kirong ba ilong kemi kisamla kiba piadon rengkat lang bet nga kiba pi ai kajing kersyan kajong pi lengba kajing ai bot ki ai bor na kale kajong pi kaba ngalala benwara ya kani ka skim hot nyatit lu baro hapreng kaba ni don kani ka jing angnut kajungi benwara ya kani ka skim kani ka madan ka bini stadium kadon hapreng kajing lese katu kani kajing bom yo sotu hak tu kipo handrai lengba kajingnya jensur jingmut lang tabaro bet na kalian kajungaru kabakat balahi ngalak persyang ban penya sotu ban pen hunlut ya baro ki rirong ba kilong kemi ki samla hapo ke area nong na hi bro kowe te manta kasngi kadai kasngi kabasa kan mau sendon hapo ke area nong na bangi yo ben pli ya ki artli ki mau nong rim ke bangin yo tei ya kamadan kabahe meneng nang bo e kowe ka mau nong rim hang tei ha mau mendeng ka balai pulak bet menta hang ne hapo Sinong Jopi. Andre ketika jing presiden, juga nona surpai ba, juga sports club baru, juga menteri kesinong katau, tapi Emily ubulong nengelam bakmat. Mereka tak, kan memenurim, udah masa ontang kumumau, pada deblu jing tre, pandui, pakai depan long, kum balam udur, kum balaplan, patron KPK. Oh, kanum jenai, tehendre ketak kelebandon. Kecing pun jenai, kan sawan sedih. Sebagai tresi tomlang baru, nanti kecing mutoi, jongkan dia katong katai. Nagaliang juga kurang koi baru kowe. Amlan terik berbatai kita kecing sungguh juga aku kemensim. Henry, ya mereka kurang baru kowe. Mereka katong katai baru kowe. Panda don ke sungguh kapan adu kemensi pat kamde banja atang si tempor patung kakul ke jadi baru kowe tadi katong katanya sekir jual banget bangi kitbok kiruyang sa kowe pa di jalan tiga belum tumai kawan sa sedang sen lagi pelai kawan boleh ai ke boy ke bor kajing kia kajing sempang kepapian panim om tang ni kadang nong nak rek parok kowe ka konstruksi ring kui pi ba pius ga ki met pokoi bakia ai kajing sempang ni jing nang kajing start kajing tip ya ferro don bun bung susu ki wong kajing tip kan knowledge ba kajing start wisdom ka kajing ka wisdom ka bong Solomon ka day ka sap ka bau play baji ka pa ba mla ba pan kalian mla bandi ka knowledge tu ki bakar salak ya tip ibadai tip mulai dun tip tau ya tip ke jinsta ka pair ka jinti per ai ka bor ikido ilang jong ka samla juga kur pakilong ka tibri ko tiblay Bario jing sini ada kibabun, nang pa job kibanta baro job jing im. Ini kul kumju kata me. Ya lokal MLA MDC uba ublay ublajir kerpang. Kejob MLA job ni si mesti bersiap tak macam. Dia kesak boblay ulai, kekebu boblay ulai. Kita kuatkan kan rumah ngalak apa sih nunggu.